Ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka office jong ua executive engineer katanat public health engineering Mawkyrwat division. Rengkat kejinge trelang bat ka office districts Swachh Bharat mission Mawkyrwat block. Haga arpusan tarik unai lor arhajar arpulai kila penlong da kejingyai rally ban Pynsngewthuh syakipait ba Halor kejing koridor ka Khuid ke Suba jong kisau dong saukun ke Mei Mariang. Ya gani kejingyai pait bala sedang na Mawkyrwat bat lapan kut haplau jong ka office trekam u executive engineer PHE Mawkyrwat division da kejinge shimenta jong ki laiteli ki school rengkat ki nong tre ka office PHE. Sulung pada. Lusyong kali. Kaneka program kada sibenta ban yo ban rakhe ya ka sni ka ba kerpang ka jong mat makan hi bat unjuro kada ka sni ka ba ka office ni barok away niyo ban rakhe ya kaneka swachta hi seba kada ka sibenta na ki program ki ba ni rakhe ya kini ki sni ki bala dap bat unjuro benta ka sni dan kaneka rani kada away ka benta ka ba longkum ka awareness kam dai tang ya ya kibreu ki ba shom bukan lande ki ba ya da surot mereka de sibentaru ya ki ba nya kali wakim dai ban bre pathar ki road ki kyar lande haki surok ki ti skin ki ba ki ya kai antik kali ti ke joti te kane ka khubor ka dai na butai ya barok kibreu ki ba i ba snow kane khnang ba kanwan ra ya ka jingkhu Suba ka snong ka thau lande ka imang ka salang ka ti ki skin khnang ba nginyo ya ka ri laneka jaka kaba Khuid kaba Suba bat kunjuro ka jaka kaba minyo ya kataka kumba ongka tin kaba ong cleanliness service de kajing la Khuid kada ka kamram ka jumi kaba midai ma Khuid ya kidong sapun ki jong